Hadin ke jing mi pat ke jong Jisu. Ki senran ki belado mensim, ki belado cingkermen. Ki ni menta, ni kia keren, kia kana, kelawan sisa kata ke por juga jingkermen bagi dah semua syongshit ado kata-kata. Namar baki layo yau Jisu namar uwan ban ya kendo ya ki. Ha kata ke kamra baki ki dang ya syong. Kata ke kana kamla asyu ban syu sange kala asyu. Na way baki la ya keren baki la ya thu ya kata ke jingja da ke jingkermen. Henry hawa kata khana kala apoi hau Thomas. U Thomas marway te usa-sa haga jing sengusi. Barula nyau ben ngamudur ya kata ka jing jia kata ka por. Haba kini kisendan kilo Thomas ani u Jisu la mi pat gilai kendo. Thomas ong fite keren biet palat. Fila shui kerengai ne fila pot sniu ne mar fila mudur palat. Fila shui tau Jisu la mi pat. Kyong Thomas u Jisu la mi pat te ula mi pat ngilai kendo ya ngilai shamar ulawan ya kendo yang iru. Thomas te da lele ru kata ka jinga thu ka jongki ka klem pen khi ya ka klem pen kemen ya ka klem pen smotenat ya kita ki skor ke jong na marba wong ngam nget da lele ru. Kumno tu Jisu bela stien na ka ding pna utu bela jau senam na do na kli hado kejat kapan singit sya kli hagati kejat jong ki prek hagi kti ki jong kita ki prek kan ka mat ka bela jot ratai ka mat ka bela jot utu Jisu lai ula peniar na ka ding pna la tep ya kumno tau Jisu bela jot kat tu u Jisu bela yap kumno tau Jisu mi pat ong ngam ngai da lele ru lemda ngayo kta ya lemda ngada yo bat bangan da yo kta ya bat ya kabangan da prung de gini ki shinri ati ki jonga ha kita ki kti ke la mong ke jong ban da ka kata ka krung ka bala pe ke jong lemda ngada yo ban kta ban feel ban yo ban da yo ban experience dalade nganum nget da lele ru ya ka bakum kata shisha Thomas ya da ka to ka notion nani da kata ka jingkren kabangi asngo hagini kisngi ke baong seeing is believing kabayo katahi kapenget utama so ngampat yui nganum nget dalai ru kakubor la benak keleng kisenran kiliat hu ya kata kilapen bena ya kata daga jingkemen bagi da snow shong shit ado kata naga jingdum sisa kata kador kabadum ke jongki kador kabasngosi kidapo menta daga jingkemen Henry utama tu ngam nget lemdangan yo ban kta shisha kan ya ngan puli ngene ke por ya ngene ke jingja naga ktin ke jong play pila ban shem naga gospel uyanes kal nong ka ba arpo na do ka dekat ka ba arpo salter ter ka ongkom ni Henry Thomas we na kita ki khal arngot ya bula khat udidimas shimla donlem bat ki men ba ulawan u Jisu namar kata kita ki we ki sendran kilai ong ha ngilayo yo try Henry ulayat ko haki lemda nganyo haki kti jong ya kadin jong kiprek bat bu ya ki sinri ati jonga ha kata kadin kita kiprek bat ban bu ya kti jonga de ha ka krung jong ngan omngai ti hadin prasngi pat ki senran jong kileadon hapo ying bat Thomas lembat ki u Jisu ulawan habalakang yaki jingkang bat ulayeng hapdeng bat ulaong long ka jingsuk yapi hadin kata ula ong hau Thomas to ai hang ne kishin riati jong me bat khmi ye kiti jonga to ai hang ne ru ye kiti jong me bat to bo haga krung jonga wat long te ubam nget Henry ubanget u Thomas te ula ya thu bo la ong hau u try jonga bo blai jonga u Jisu u ya thu hau naba melayu yanga ko Thomas melanget sok kita kibam shim layu bat kibalanget penban kata ka de jing shisha Thomas ulakran hagi senran Henry u Jisu wala da umdan kata ka jaka Henry udan bat ulayo snow ya kita ki kentien hoy shim lapen pau ya lede udan Henry udan bat ki senran ki jeng udio snow ya kata ka jing kran ya kata ka jing ya thu lene kata ka jing ong ka jeng Thomas balada ngam yo iban prung da ki shinri ati ki jenga ha kita ki din prek da lele nganom ngat u Jisu ya snow kata bat haba u Jisu ya snow ha kata ka sngi ka bon pen pau ya lede u pen shisha ya lede hang tawong Thomas tu agen tu ka ti jeng me ai tu ka ti jeng me prung ne ti jenga prung ne krung jenga wat long me ubam ngat Henry to long me ubam ngat
tip ngasngo bo Jisu da bitar hang ne wong Thomas sakat no man pentip ya me kini kisnran kilay tu bagi layo i kini kisnran kilay tu bangangala bangala mi ipan me balay memngat layo tu te ya me ndre balay memngat ngasngo Jisu ai to kisin riati me dung ne wong dung hang ne balay melong bamngat tolong me bangat wong mentah melangit yang tu ong my Lord and my God utrai baru belai jonga henry wong menamar melai yang mentah mengat hadu ba men yo i men ngat ong sok tau brio mapadi i nga henry bangat penban kani galong ka jingja le se ya piro hagani ka sngi ka mentah pila jo sngo shapang ni Jisu pila jo sngo shapang ni Jisu bau Jisu udon Jisu ngilai alap nang ni ki babon ki bela alap shapang ni Jisu henry hadu mentah fi ngam ngat namar ngampan i tau Jisu Lesi pide wei na kita ki ba pimpat nget yau Jisu. Bau Jisu udon, bau Jisu Rekan mau ya kani bau Jisu ya sngau ya ka ka ba pipi keren. Utip ya ka ka ba pipi mut. Wala da umdan ha kata ka jaka u klempen pau ila de physically. Na de klempen pau da kata ka jinglong met ka jinglong do ka jingu ha kata ka jing ya keren ka dong Thomas bat kita gisenran. Re u Jisu ya sngau ya ka ba Thomas u keren. Bar u sngau ya pi menta ya ka ba pipi keren. Wala da ya kata ka hibo aga donot ke jang fir uyo i utrai wong kum nongan ngai pila si piong kum nongan ngai ngam pari i tau Jisu da bichu ngai la ngai tip kan ki jing tho ka ba dai na ka bam dai tip kan ki jing tho ka ba tho do breu tip ka dai ta ka jing tho ba la tho de ki nong wei piong kum nongan chu ngai ya kan ki jing tho han reu Jisu ya sngo ta ka tin ke jang fi dan na preng jang fi ki bala long kristan han reu pinang ka jing ka bam long kumu kristan Pim ka jing ka ba shapting yo blai. Pi ngai bo blai dan rei ka to ka thiem ka kam sneu kam sme bar khat pi dang le. Piong sei to trai. Le se hing mane pi le holy han rei. Pi don pat ka perthai fi long dirty. Ta ding ta ka ba dong fi ni ka sngi wan long ko mu Thomas. Yo ba ka jing bitar ka jong blai kan lap ya pi. Namar u Jisu pau kum ba upau Thomas. Pau kum ju api. Namar haba u Jisu pau sa sisian pau shu hang ni hang tai hanre pau be haga sngi ka jingwan ka jango balada pau ta ka sngi pinong ani Jisu my Lord and my God kanu mentoy shu ya pi u Thomas dong my Lord and my God u tribe blai janga dang biang bau Jisu udang dan hang ta umpat kiu syabeneng hanre mentau la kiu syabeneng maka dei ngi ban shu nget bet ya ka ka blai lap na ka por ngasngu tenat bau Jisu uang ye ki Parisi bat kita kinong tho uang pi piawat siawat ya kadak pi pan si pan ya kadak banganga dei nangan dei sakat nongan pen i pi ya kadak ong u Jisu bat dehing ta bau try lada uan wan shu kum bau pau Thomas Henry sawan hakata ka sun beneng sawan na sun beneng bau hakata ka por pinong utrai junga blai junga kanum dan jing mut shu ya pi la pi lai i utrai hakata ka sngi tadeng ta menta pimpat i pimpat yo sngo ru le se ya ta ka sur ka ba Ukraina pi ringet namar bala pen sngo daga ni kti ni jong blai nado mendai kulong shwa bo wan u Jisu la da bia tho de ki nong ye tho lepa ba u Jisu lawan ke sing ye tho lepa ku manga ju yalap ba ka kti jong blai ke tho ingi hang ni ngilap ka dan ro like spa lai posin ya ka ta ka jing ye tho lepa pang u Jisu ba ka ta ka jing ye tho lepa ka la ja bo Jisu lawan si shash ke perthai hoi na ke jinglong bleu la shimi ke jinglong breu hadu ke kerdan ko umrau ban sha yap haga ding pna bat ula yap haga ding pna bat ula mi pat ru na ke jing tap la tap you lai sngi lai met umi pat bat hang tau ya dan be kisenran kan de ke jingja hang ta ke bulai kendo ini kisenran wi kendo ya Thomas padin sapu sngi nang tau la kiu no shabeneng baruang an sawan pat telar filai sngo ne ke tin menta kadai pi ban shungai balada pim yu Jisu lagi kmat bakin jadok ke jang fi rei u Jisu ya sngo ya ka ba pipi kren u Jisu ya sngo ya ka ba pipi nget ru u ya ka donot ke jang fi u ka donot ke jang Thomas na sngo ni ka por ko u Jisu ong ya Thomas to nget wong ya phi ru to nget hoi ka tin ke jom lai ke tho ingi no Matthews ka nong ka ba khat ar ka khat lai pra ko ong kom ni anda kom ta kita ki nong tho ba na ki Parisi ke le tho au ki dong ko no hi kai ngi kwa ba ni i ka dak na me
tiu jisu le thu bu long ki kapateng ban re baman ba klem ki wa de kadak henre onam ai kadak haki henre tang kadak ka jong jona unong ye thu lopa jisu ang anam peni shui kadak nganam peni shui te ke pi kwa bani i kadak sakat no ngan peni kadak pimpat yo ise kumno bangalapan khia e bapang pimpat si ise kumno bangalapan khia e utau bedeko lene utau bapang yang thole lene te bapang yang lengkot lene ngabala banong kita gi bapang ru ita ke jingpang yap shiliang atau pim shimila ise ya kita gi ke bangalale wat yo bayap runga penem sakat no kadak an pen shisha ya pi namar ba unang yathu lepa Israel la dabi thu lepa syapang kata umen sim jong blai uhanga baru jisu la kamba udai mau sakano pinang artatien yang sakano pinwa de kadak kadai tang kapatang benri baklem bat bapop bau jisu ai kanuk sahang ne wang baki breu jong ka sinong Nineve habaki lio sngo ya ka jingelap ka jong Jona kila ka bamut uang kani kapatang benriu kani kapatang jong Jona kapatang kata ka im ha kata ka por han Nineve kan ya bishar ya pi namar kinong bahabanging empat yo i yo Jisu henrengi la sunget la kanget ya ka ktien ka jong Jona Jona doi tong breu henrengi la nget ya ka ktien ka jong ne breu deheng tangi la yo im henrei mau pi pilio sngo sun da ka ktien ka jong trai pilio sngo sun da ka ktien ka jong Jisu henrei pim nget kani ka pateng wang kini ki nong song sinong jo ne de be ken pen rem ya pi nya kwam nong fi kini ka sngi ho pim yo sngo shu ka jingelap ka jong Jisu pim yo sngo shu kan ya kata ka jingelap ka bo try Ukraine pi direct henre kini ki sngi fi yo sngo ka jingelap jo nang elap ki babon bat ka snong ne de be kala yo em namar bakala ngap ya ka ktien ka jong Jona bat banging elap agani ka por ngi shu elap henre unong kran he ude Jisu baru Ukraine ong ye pi kala ka bamot ong ye pi pediang no agani sngi yo ba ka jingjot kanwan pi pediang fila laj na ka jingjot ka long komno pila ngam how to quick san la ne ka to ka khndo khti ka ba phim la shu ban ksai ban mi hi la ai piu talai ong shim ne talai bat ne talai ngin tan ngin pelai fi shabar la phim pediang yo ne talai la fi ong an ksai hi dalade kan mau satang ka to ka ne fin ngam jalop ha ka to ka pung khti la ne ka ta ka quick san ma ong ka tin parang ka dau khti ya ka ba phinom la ban mi shu nang ta bat ka tin joblai ke thu ang ni bakala don ru ka ta ka sim shiba kala wan ken na do na ka ri ke jong ka ban wan ye kendo yu Solomon bat kada yaro yu Solomon ni ka jing start ka jong bau Jisu ong wa kham krau Solomon udan hang ni bat nga dei mga bo kham start ba yu Solomon ta da ha ga ai ke mga kran ngam kran na ka jing bi ngam kran ke ba shulong thamula ne bu shukran kai han renga kran mga uba start kham start ba yu Solomon ba ka sim shibaro kan ya bishar ya pi kata kesngi namar kanong ngar ngabala ikendo tang Solomon ngalanget ya ke jing start jung ngalayu i ke jing kraw ke jing start jung ba ta ke jing pelong ya ta ke spa ka jung o nri ma pi pila i Jisu re film shim langet ya ke jing start ke jung o long len ai ya pi ta dei ta kwa no fi ni ke sngi ke momenta ba kham kraw yo Jona udan hang ni ban kran ya fi ba do ba kham start yu Solomon Ukraine ya fi ke ni ke sngi ta ke dei ka ta la pinang wat ya ka dak pin sakut sat ha jing wat bat fin ja hi eladi la finang wat hado menta ma phi daladi fin ja no namar ka pateng menreu baklem bat bapop kawat ya kadak wat nom wat shu nget no bau Jisu dan nget no pediang yu de nong penem ude utelai uba wana beneng sekendo uba ayapi utelai uba phi de ban shubat ban shunget namar kan don ka jingtan ne pinang ta ba finyo la em utrang ko khui fi ne ka sngi menta nga kwa ban dwai nam ta jong fi ngasngo bani ka ban sim jim bam nget katrai kam ha phi kanu ka jingka dom ka jingim ka jong fi renga sngo ni ka por wala la fila pandai ki kristan ne fila de ki kristan ka kwa ban dwai nam ta jong fi ba fin da nget no bo trai udan bo trai u ong wan long me u bam nget re to long me u bam nget no na do man ta ka ski ni ne dwai trai nga dwai hang ne ka por ni man sim jing dom man sim jing mat la ni man sim ko kan jing jing bam nget kan ria no baro bangada nget ko kan ra trai ba me ben em ni ki khon na do ne ski kin nget ba kin shep tieng namar try oi wala da kimi i da ka khmat ke jongki ame rei me don bat ki ko try hasanda jongki mi asngo ke be ki kren me tip ko try ke be ki mut apa ka donot jongki bagani ka sngi ko try abaki pediang ni me ko menong penem try gani ka sngi kila bat yo tau telai ba dei me ko try ban pelat yaki na kata ka jingyap na kata ka jingjelop ha ka pop menta ni ki men pelat yaki ko try begin yo ya ka jingem bam jukot kan bangada duai nga sngo me try melawan na beneng sekendo man wan man ai ka khti ke jong me ban tan ni na ka jing jalap jong ka pop ablai ya ka ba ka pop i dalri kan pen yap no kan ya kita barok ki badon haka
try namar ka bainong ka pop ka long ka jingyap try ka pop ka penyap re mewan ban penim ngadwai nga kerku ni ki kon ki jamane ka sngi try kin ngai try kin omlong ki ba artatin ka mu Thomas try kin ngai ba me medan try suk kita ki ba ngai long bala kerku ya pi ngai wala da pimpat yo i yo namar ka sngi ka ba fin yo i yo kan long ka sngi jong ka jing kerku ya pi hallelujah ngadwai kerku ni kon jama baro teng Jesus amen ba amen hoi abang yalap akan dikasngi mendai mengi pen bor fi rai namar mengi iet palat ya fi mengi sengok khia palat ya fi namar ada pipi mengai kan long gajing babi ke bakrau ya fi haga sngi gajing wan gajong tra ngai no kat bakapor kadang don ublain kerku ya fi ngin se kendo sa phone ngi sa wan sing ni ke jakaro ngi yo banya kendo ya fi ngi yo banya kren bat fi bangai utra unda kerku ya fi ba fin long ka daw gajing kerku kublai shibon ngin se kendo pat amen